Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban, teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka senjok ki Rangbah Shnong Ribhoi District haka Executive Committee kabala long haka khanreu tarik uyayong arja ponreu kala shim ya ka rai ban persha ya ka jing thmu jong ka sarkar ban khot tendar na ka benta ka jing supply ya ki tiar na ka benta ka jing trai shis pasngi lani ka scheme VG Ramji haka jekran bat kilat patai kubor Presiden jongka senjuk uba BB Makdo ula yathu baka senjuk kala yo ya ka jing ujor halor ka jingbu ya ka cegir haka Shnong Quinine ka bapenthut ya ka let kawan bat halor ka ni ka senjuk kala Dawa ya ki bor senchar ka Ribhoi District ban penken ria ya ka cegir syaka Shnong Khanapara lani Byrnihat ha kabaydai bat ka special intensive revision uba makdo loong baka senjuk kan persya lada ka Election Commission of India Kampanyang satya ya ki sernat bala ai da ki Rangbah Shnong ne ki dorbar Shnong namar ba kani ka bu jingma ya ka jala Meghalaya nalor kini ka senjuk ru kalai keran ha kabaydai bat ka jing pendaj ya usmat meter bat kiwei de kimat wan ban ye kandu yo SP ke Ribhoi halor ke jing yo jing ujor ke jongi na ki babon ki nong lek wan ki prasnong prathau jong ne ka than halor ke jing bu jong ka police department ya kan kuai ka gate hang ne Quinine kane ka gate ka bangim su thau ka gate yu ka ba pendiang hang ne man step kala create ya ka traffic jam ki nong lek nong wan gila wet ka long ke jing wet men met ke jing hala ka jing yu jong gitu ki ba up duty hang tu nangta ka jing lek pathar shalom shawa ka jing ide bo toilet don toilet te hadu mentangim suthu ikne ga get tingi wan bon bu complain menta ka sngi lada pikwa ban bu get yar no sharum namar ban check ya ki illegal immigrants sa Khanapara sa Borni kanlong jing mentoi pajba henry kumba kalong mentang ibu ya jing kali hapo u ka trat polet ke jing mut jong ne ga get kile ayu kibu ayu ki check ayu henry ngemi i bakan don jing mentoi yau pajba dong Ribhoi ka penmi penban yang jing septing ya ki ba sa ang tujan mar adon pulis pula so thu hi la dale jong ro umlong hagamit kayong kajing halla kajing kran lagi kitin klam ko te nagalyang USP ula kular ban pait ban chimkhya ban nagalyang jongi girang ba Shnong hi ngi demand ngi persa jur ya kajing bu jong ni ka get ka ba klam don nong rem le se kala ban chupen sngo ba yeno la da bu get district council la du be bu get ki wei ki mamlim ki Shnong ki thau apo highway tang sisngi la sakang henry balai ya gani ka gate ka bale ki police hadu menta ka dong tang bale kita ka badon ka board long lut se la da bu ya ka gate hang dong noru klem perkat ya ka jing pensepting pa ba klem perkat ya ka jing pomdon jing mentoi ai ru em ni kerang ba Shnong ngindang ya chakmat la dam khang la dam bu shawai ka ba mod ba ngindang ya sagi board ka lor badai ban kenria yang ne ka mar kalong tang jing wet ya ka Ribhoi ibro oi kumle sibot